Accountability! We demand Accountability! We reject oppression. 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 Hagajan miat jaga arpu pratrek uyayong hajar arpusan kajengwan rong ki pulet akan yang jaga pulia jaga skul bak nehu kala penbitar ya ki samla pulia. Bat hadian bagi pulet ak por kat wish tang ye kala mi no nang jaga pulia haga art pundai tarik uyayong pan nakal yang ki samla pulia jangga North Eastern Hill University. Ki bakan top ya kan nehu su bat ka KSU nehu unit kala penlong ya kajingnya yat pat ba na library shadow ka gate 2 Komisi Bentaban Penpau Gejeng Persya, kalau Gejeng Syakam Presiden Gene Husu, Usan di Sotun. Habakiran badu General Secretary Gene Husu, Utoniho Karsati. Ulang ba Gejeng Syakam Presiden Gene Husu, Bagejeng Wandung Kipulit, Bagentop ya Kishipai CRPF, Apok Jangan Sekolah ba, kalau ngebam lakban pediang. Dan kebakedau bagi pulit kilawan menung klaim Gejeng Tip, Jong Vice Chancellor in charge baru bagi jeng syakam presiden kene husuru kabam lakban pediang namar bagi pulit kem syam labot gi kendon namar kilawan klam dapong yek uniform kum tak samla pulit kiladawan gi pulit bakin plat no ya usan di sotun batkin bot gi kendon ki badai ban bot bat kum gi samla puliru ki kloy bane trilang ha jeng tokit Kevin Nelson Warba ubade General Secretary ke KSU Nehu Unit ulang bakum balai ha ke social media jangka AVBP bau Dr. Alok Singh udah ubran bentalang bat kene kakenhon bat uban kene kajaka pule da kata kajing tumusan pertai kaba amman kentiu gajat benreu ke besa akadong kathan ndai benyu rot bat ban ben ya ki kena pule na kene kathan ina kalian jangka Nehu Students Union hakarengkat jangka KSU Nehu Unit nilai khot ya ko weka gathering jangki kena baro apa pule ha Nehu akabaye dei barka incidents ke bajamin ha university ke jingi kabangi yoi bakadon kajing sha arrest jong presiden jong ga students ya jong ga Nehu Students Union samna sandi sotun berkumjur ka deployment jong ki police personals berki CRPF hapo ka university jongi kata klam ka approval jong ga head of the institute kata ka jongi professor sungo ibadi vice chancellor in charge jong ga university kuman shong ya ka jing arrest ka jong samna sandi ro kalong shi ka ga bingingim la bani accept ka daw kalong ba ki kham follow a proper procedure ki police personnel ki one arrest i samna sandi sotun hakapor bakidang ye phong ka civil dress ke janjing bar ki police kim don tang kata kada kashan baki pen identify baki gidi ki police hok baki ki one ban cameo samna sandi sotun kuman syong hakapor baki arrest ya samna sandi sotun kila arrest ro ya way pat way khna kidang mot baki don ketilang tikila ra lang ye berar ngun henry yo ta way khna pan kila penihar na gate 5 haga baki ki ong ba ki baklaban identify utau khna te kane ka jingla ka jong police shisha ka wanra ya ka jingkli ka ba khrido hato ka police force ka badai shisha ka badai bala tha banta ya ka bakan maintain ka law and enforcement order hakane ka state ka jongi hakane ka jala ka jongi hato ka tre hok sa haga ba kim tip yano ki wan kem ki shira kulum kalam kumbara ki blang ki masi baki tha ba ka kili jongki baki pen hapa di ki stang lenti ya kum gane ka jingla jong ka police nakalen jong ka Nehu Students Union ba KC unit hi ni condemn Iko mempen syai umde bangingi persya ya ka police force ngingi singo tho ngidon kami ka police force maintain ka law and order henry la ki police kila ki zang man akum ne kim phang ya kata ka uniform ka bakila de bedi ban phang ka por biki wan ban arrest kata claim ka waran kalong shisha ka ege ka bangila ka long shisha ka ege bu jingkli wadangi ki students union ro kumban syuang ka DK basu case ka guideline yung duga case kala kren shai hagabor philej ban arrest pidon ka man phong ka identification ka ba proper pidon ka man ka proper uniform pidon ka man ka name plate ka jong phi hato bele ha ka incident ka ba banta claim follow ye kata ka jingkli ha ba bot pade kata kalong ba tang man protect ya ta way no hikai phi deploy hadu shis pa support plus ki police forces on top of that phi iru ki CRPF hato hadu kat no ulong special ulong corridor uta particular no hikai ken kuman syong ye phi kane ka case kaditang ka mere allegation hadu menta ka kane ka ki police forces kidang investigate kane ka case te believe nan ka manai hadu special preference hadu kata kumun syong ka jingwan dun ka police force apa ka campus kam de ki ka basun sinin ka oppose henry ha kanu ka benta ki kiwan iklam pentip what ki police what ki authorities jong ka university kila shu rung kurlum karam ba kila shu azdang man thebe ki kena kila azdang man patrolling ha ki hostels kumun syong kila yong kila don ki ba ong ki hostel ki hostel kena kan thebe senrang ki ong ba ki police jeep ki police bolero baki yawan baki zang man patrolling ki kena ki phone ki calling ki ong badon jingjai
Nakalian jungi ngingim TBA. Hapa kabor bengi kilis administration, nakalian jo administration ki ong kimtip wat ya kabineng kendo. Ti yakum gane ka jingwan rung ka jong ka police. Hagaba hagipor ki barim ki ong mangingim don ka jurisdiction hapo jong ka nihu kuman syong. Ka state government hi hakindit singi ki por man syo hakapor bengi don kata ka jingi ki hakapor ngi bengi pare ka jingeram. Kada ong syai ka ong ba ngimla banyera pi namar bakam don ka jurisdiction jongi. Tumenta na pat kawan kata ka jurisdiction. Kinit kansan na pat ki wan ban rung hapo ban rung hapo ka university jongi ban kam try ka university jongi khlam na pentip iki stakeholders jong university. Yakum gane ka jingla jong ka police force ngi condemn. Ina condemn shisha ina kalan jong ka students union, ngi condemn shisha ina ka students community but ki stakeholders jong ka university. Ngimla ban pedyang. Nadu ka singi ban ko ngi kloy ban cooperate. Tadon shisha kata ka allegation ngi kloy ban cooperate. Tang bahakano ko ka man cooperate. Ngi ko ay ka mutual cooperation. Haba pi kwa shisha ban toki de jing shisha ni kloi ban ai ka representation tang ba ba pinshuan kumne ba pinshu ya thap yengi ha ka kali bulet pimda bata yengi ba ki ki charges under what charges are we being leveled upon beli pida kwa yengi ban ra yengi sa ki police station hakono ga banta hakono ga nung ri ko ban toki dengi dala pim bata shay kum kita nakalen yung student senior ngin resist kumala tan shay minin hi ada ki police force ki kwa ban rung forcefully hapo ka university ngin call for indefinite suspension of classes. Baka suspension jong classes kam dire baki kena ki ko ban enjoy. Hindi ka di bangi ko ban peni bangingim kwa. Yakum kini gijing tukular jong ke police department khalam na don shisha kata ka nungrim ka bas scam. Nakalan jong ko ban betay shay hawat ka don ka jing QC ka bakhraw haga ba samna sandi sutun ulasha arrest illegally bangi ka paro tadi balong ka bala ka bhaba pin release no yung sandi sutun basta follow ka proper procedure tadi bikwa ka representation ngi kala bana ka representation henry hakum gane ka jing syakyam kalong shisha ke ka bangi ngimla ban pidyang kalong shisha ke ka bangi kendam. No more false allegation! No more false allegation! No more false allegation! No more false allegation! No